Hadien ba na ka liang ki khun samla jong ki artylli ki shnong jong ka shnong Lumdaitkhla bad jong ka Nongrah ki la dep ban wan jurip ïa ka jaka pynhap lane ka jaka stock jong u maw clinker, kaba la buh ha ki artylli ki jaka shnong, kata ha ka shnong Lumdaitkhla kaba harud wah Umiam Dwarksuid, bad kawei pat kaba ha shnong Nongrah. Mynta ka sngi na ka liang ki seng samla jong kine ki artylli ki shnong ki la leit ban buh ïa ka kot dorkhas ha ka ophis treikam jong i Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District, na ka bynta ban dawa ban weng lane ban pynkynriah noh ïa kitei ki jaka pynhap lane ka jaka buh ïa u maw clinker sha kiwei pat ki jaka kiba kham pajih na ki shnong, bad kumjuh ruh na ki jaka kiba long harud wah, khnang ban lah ban ïada ïa ki jait jingma haba ïadei bad ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong. Na ka liang jong ngi ki ar shnong, ki samla, ngi wan hangne ha ka office jong i Deputy Commissioner Ri Bhoi District da ka jingsngewkhia halor ka jingbuh ïa u clinker ha artylli ki shnong jong ka Lumdaitkhla bad ka Nongrah. Te hynrei haba ngi la poi ha kane ka office jong i Deputy Commissioner Ri Bhoi District, hynrei ngim shym la ïoh ban kynduh ïa i. Hynrei wat la katta ngi la ïoh ban buh ïa ka shithi lyngba ki nongtrei ki jong i bad la ïoh ruh ïa ka receipt. Te nga ngeit skhem ba na ka liang jong i DC ruh in shim khia halor ba ïadei bad kane ka kam. Namar ka dei kaba ktah ïa ka ïap ka im, kaba ktah ïa ka imlang ka sahlang. Namar kane ka jingbuh ïa kine ki clinker hapoh jong kitei ki artylli ki shnong, ki daw ki long ba ki dei hapoh rud jong ki wah bad ka dei ruh hapoh jan jong ki shnong ki thaw ba ki briew ki shong ki sah. Te ngi wan hangne ba ngin kyntu ïa i DC ba i dei ban shim khia ban weng noh mardor ïa kitei ka jaka ban buh ïa kitei ki clinker hapoh jong kitei ki artylli ki shnong bad ban rah noh sha kawei pat ka jaka kaba kham pajih na ki shnong bad kaba kham pajih na ki wah, khnang ba kan lait na kino kino ki jingsniew ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah. Namar ba bun hi ki nongshong shnong ki la ud hapdeng jong ka jingtdem, ka jingpumpum haba pynhap buh ïa kitei ki clinker. Te dei na kata ka daw ba na ka liang ka jong ngi ki ar shnong ruh ngi shim ïa kane khnang ban lait na kino kino ki jingeh namar ki paidbah. Namar hangthie kiba bun ki leit ban sum ban sait, ki leit ban sait jaiñ, bad kiba bun ruh ki ju pyndonkam ïa ka thung ka tep kaba ki rep lyngba jong katei ka um kaba ngi ju khot ka Umiam bad ka Umroi. Te na ka liang ka jong ngi, tang kita hi ki kyntien kaba ngin kyntu ïa ki bor kiba dei peit baroh ba kin shim khia halor jong kane. Ba haba ïadei bad kane ka jingwan ka jong ngi hangne hapoh office jong i Deputy Commissioner Ri Bhoi District, haba ïadei bad kane ka phang kaba ngi da ka liang ka seng samla Lumdaitkhla ryngkat ki samla na Nongrah, ïa kaba ngi ha ka sngi nyngkong ngi la ïoh ban leit jurip ïa u jingstock ïa kine ki clinker hapoh shnong Bhoirymbong Lumdaitkhla bad ha Nongrah hi. Te hadien kata ngi la pynbeit bad ngi la ïoh buh ïa kane ka jingujor halor ka jingpynhap ne buh ïa ki clinker hajan jong ka jingkieng Dwarksuid Wah Umiam kaba don ha Lumdaitkhla Bhoirymbong bad ha Umroi Nongrah. Te halor kane ka mat na ka liang jong ngi, jong ki samla ngi ïeng pyrshah bad ha kajuh ka por ngi dawa ruh na i DC ban weng noh mardor ïa kane bad ban pynsangeh shisyndon syndon ïa une u jingstock u clinker, namar ba ngi tip shai ba une u clinker u ktah shisha ïa ka koit ka khiah, ïa ka mariang hi baroh, ïa ki para shnong para thaw bad ki nongleit nongwan.